Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kinong di janya kahasi market kibasyong hakrum kabjaka yang kali taksi jayaw hajan mot pran gila syapen kan riak biang hakatanat municipal bat phalet ban syong di janya ki hajrong kabjaka yang kali ribhoy kabadan hagari khana shalong kani gajing syapen kan riak biang ki kinong di jan kade hadin khandai snam bala pha syong yaki hakrum kabadan hajrong kabjaka yang kali jong ka taksi jayaw namar ka jingpen prano ka sarkar ya ka jingking kabadan hamot pran haus nam arajar khatsaw kini kinong di jan kidan palat prapusaw ngut menta katayo kilahap ban lumno ikijan ban netbu no ikijan syajrong ka jakayeng kali ribhoy ban nadu ka arhui terik mentau benai kinsa sedang mencong di jan ketika jaka belapen krek kerpang da sarkar habay keren bakakong lari sokrani kabade ka secretary bat kong Shiba Marlin Nongbet kabade ka president jo ka senjuk nong di jan khasi marken kilai tho bagi hapan kan riak no syagari khana namar ka tanat municipal kalamut ban penprai kani ka jaka bat snada ka yeng ka basaw mala bat kila pentik kana ba andala dep kinsa ai biang ni kedukan ka babiang lut Hakabaya day ba kajinglum jangi ki margi matati kadai ba ka bangila haban kerja no sipor syati syapok ka parking pak sentiu parking standby bagi nitip de kajing kendria nang niru kamdei naka eka daw kadai ba bagi mut ban prano eka ni ka building nakaliang ka municipal department kala odon kajing ya keren ka banadu kipor naduk mencam senam kila dap ai kita ka jing pentip yangi bangi haban kendria no nang ni ba kinshna no kata ka parking lot ke bapaka kaban kit ke lakumba saw mala kan lo ti hadin onda kala pen kerja yang isa thiru ka ong kala kularhi ngila da punya sign ya ka agreement robat ka municipal ba kinwan ra biang yang hang ni ti kata ka jingwan ra jong kiru kila debu hi da kita ki da kata ka por ka samoy ka baki ong hadin sipo benai kat kum ka agreement ka bangi sign ka dai hadin ka sipo benai tingim tip ya kata kan simpor kat no kat saw mala ka building ti ni susanya ha ka jing penya jong ka bor municipal la ka long sipo benai ka la bahapalat la ka long sisnem ni arsnem ru kini le kat bala kan ban pen kloy ya kan ni namar ngiruk ngi kerja nang ni na ka benta ka jing bah jing mat jong ka sorsilong ngim sim persya na do ka singining kong ngikum ka association ngilapen ko ngu ya berok ki bayang dukan hang ni bana kaliang jongi ngem kwa banya pen kiwen ne ban pen kulmar namar ngiruk ngi kwa ya kajing itenat ba kajing bah jong ka sorsilong ngi la itu ya kajing kap nya jong kani ka mat pran ngiruk ngi kwa ya kata ka parking lot ka babiang namar ki babun ki kali private ne ki watang ki kali kamai bakin yang hok ru kimyo te anda habakaladon kata ka parking ka balai saw malati kala khambah palat ken tinggi na kaliang jong ngiruk ngim syam la kerngahi naduk kis ngining kong naduk mencam senam bakilawan ban keli ban ya thu yangi ba pihak ban mi no nang ni ngila syong ba hoot ngin mi no da ka bangila ya kular bat ngila ya te kata ka sos kular bat ka municipal bat kata ka jingman ong jong kiru kamdei syu dang menta shen kumni kala dei naduk mencam senam de ha kapor bangiyo pade ka kubor ka de ho benai mi mo ha benai mi ngiyo no ya ka notice bangi haban mi no nang ni tina kaliang jongi pade ngi ai ngi pan syu ya kapor ngila let hi ban pan sakawi ka city ngila tho sya ka municipal ngi pan por nakaliang jongi bangi ong ai por le mengi bangi pat lahi bangin kerja no namar ba ngidon kam hi bangin dang penbet penbiang syamo ya kamar kamata jongi hang ni bangin dang ya saimar baro den dala dep nang ta ka wan biang ka jing ya sngoh khmat jongi ba habangi kerja nang ni ngi kwa banya kerja lang ringkat no bat kini kidukan baro ki badan hang ni ha parking ti kajing pen kerja namar kadai baki ong bakin pen prai kan ni ti kimla ban pen kerja tangengi ki haban pen kerja ya baro hi kidukan badan hang ni ti kini kidukan badan hang ni baro sikat ta kim sim layo ka notice tingi kisah kalingo ha benai mi ngiyo tang mangi ti habangi ya keli sakini ki wei ki ong im sim yo jing tip ai ten rei ha kani katayo ko baladap
tinggi la yok jing tip bana kiliang kini kidukan barok hadru hajrong kila yok ya kata ka kubor bahapok ka khat sau terik kide ban mi no te na kaliang jong iruk ngim simlap mentau benai hoot khat sau terik shwa ke independence te na kaliang jong iruk ngim simla penslam shu ngilaya le no wud hi ngilaya lumbiang ki meeting na kaliang jongi ka association bat ngilaya ya rayulut barok bangi kwa shwa ban sign ya ke agreement shwa bangin mi nang ni lada ngimpat yo ban sign ya ke agreement nginemi ti ngilaya kran bat ki board peniat jong ka municipal office ti ha ka tu ka sngi kat nu tarik khatway tarik mo ha ka khatway tarik ki khot no yang isa po office municipal bat ha ka tu ka sngi ngilaya let lang mga ini presiden bat kat tu kat ni ki member nang ni na po ka association jongi ti ngilaya let ban ya kendo ye CEO bat ha kata ka jingi kendo jongi ngila so scam pangila yo ban sign sinon ya kata ka agreement ka bakat kum kata ka agreement ka batho hang tu tingila so singan baki ong bakin wan ra biang ngi hang ni kata ka por ka baki bo ha ka tu ka agreement te ki tho shi pho banai te ngila so singan hi ya kata ba ngila yo ban wan syong biang sani namar kila ong ba kin pensna no ikidukan ki babha kat kum ka jing yo jing tip jongi bakin sa ai biang no yangi kila long bet ikidukan ki babiang ki babet babiang ngim dan kam syu ban ker lentang kum mangi julong barbor ngi syong ha kini kisnam balolet na du bangi mi na jingkiang tin re anda ngila wan thangmai pa de sani ngin yo kita kin ki jing dan kam kum ha ka yo ki toilet kini kita bar khot kilap la ban pen biang tingis ngok men e na kata ka daw na kaliang jongi ka association ngim sim la pen e khandiat ro ti anda ha bangila kenria pada ngila lum ye ki mar ki mata jongi ha ka khat sau tereng ngila dep lot te ka shulong ka jing e ka jongi menta pada ha kini ki khandiat sngi bara ka khat sau haduk kat men nen ka sngi ngidon hi ka jing e ndiat bat kaliang ka municipal office namar ha ka bayade bat ka light namar ka light hang tie ka de ka basuri charge dina kaliang jongi ngi ongim dei kita ki batip banang ya kata ka bangin le namar ngi barbor kat tangi siu ya ka belait ngi siu bet ka bill bet ka ba 1 poi bet ka bill la ka dei kat nu ngi siu bet kum tahi ti nakaliang jongi ngila pressure ya ka municipal department bakin municipal office bakin le no ya kata ka light bangi nakaliang jongi ngindon jing tip ti ndrei kim shim la le ten rei haduk kat menen ka sngi kan dadan kata ka jinga keren ka bala kham e ka bangila ngiru ngila rai khat du menen ngi ong baladak ngim yo ya ka light ngi hab ban protest bat ngi hab ban mi perthai no mo bangin ya pen i no kanya kata ka jingsha jongi ka jingsha nyon ben jongi kiriu kan thai hang ne po ten rei ngi sngongu pade bandang lingba kata ka jinga keren jongi pade menya mestap te nakaliang ka municipal kala poi biang ka phone changi ki ong bakala long ka light tingila let ban kila ai kita ki number jongi bangin tap ya kita ki recharge kum bangi recharge mo tingila le ha kita ki meter barok khat kala biang kala bet la biang te nakaliang jongi ru ngila sngohun ngim semdan jing thot jing issue te ka bakong san pada menta ka bangi ngi kwa nakaliang ka sunjuk jongi ngi kwa bet ya ka safety hang the hakabaya dei bat karukom syong ya kidukan bat karukom ai kidukan jongi hang thi hoot kadai ka jaka ka bala khap nya palat ngemla ban ong bangin runglut kani kamar jongi barokhat hang thi kamar jong iwei nong syong dukan idon kum bashi phau berni idon gi badan san berni idon gi badan khat san berni ki babun kum tamon mar hang ni kala kham he ka jaka ngiyo hiru ban bo ya kamar jongi ban set hang ni ru hi kamar telang ru ngiyo ban bo kamar liur ngiyo ban bo ndrei ha ka bayadei bat kidukan sathie kala long ka bala khap nya sebab palat tam ka space ban ya ru ngila syu hun na ka benta kata ka baki ong ka temporary ngila syu yai hun ndrei na kaliang jongi pade ngi kwa ya kata ka safety ngila ya kren ya ki bor jong ka municipal bakin ai yang ngi ken care no namar hang thi kumbangi syu ong no kadai ka jaka ka bangi baro hingitip ka kam dei ken ka jaka ka basngan hadu kata kumbalong kani ka mat pran hang ni ki khambun hi ki mo gumbaong ki jing sniu ki babun hang thi tingi syuyo jing tip kumta nakaliang ki brio ki basyong stus po stan boy ki batay yang gi ong ba ka jing sniu to ka bon ba kong hang ni ti pidon kam hi ban care bahaya ki rukom man ya ki dukan namar ngi hang thi ngi le syong ki dukan manta ngi hab ban syu care tang de ki plastik namar ngi pelut ya kata ka jing care lentang kam de ka basuk yang ngiru ti ngi la syu ya request ya ka bor jong ka municipal bakan ay yang kita ki jingker ki babiang ti henrei nakaliang jong ka office pade hadukat menta kampat semle ya kita ibala ibor na ka benta ka bayadei bat ka khmat ka entrance kini ka tangi la syu le hi
ti ngila syua le hi kat bala la ibor la jong mo naka fund jongi ka association ti henrei mentang ha ka jingdu bela jingdu sngi kum ni ngimla syu ban kot bor ban le ya ke pad de namar ngim shim yo ban syong dukan mental asau sngi san sngi kam de ka basuk ngi hang ni barok khat ki baya la barok shitayo mentang ngila du yo ti kam de ka basuk ngi lada ngi yo ban syong dukan wat ngi dia tang i jingdi batang iwei arteli kala along ka jingerap ka bakrau yangi ti henrei kita ke berkot ki doko no namarba ngim yo ya ka bangin syong dukan ti ngi sungu no bakawai bangil ayo ya ka light tingila sedang hiban kerja no namar kajing bamlet jongi sathie namar ngi don kam ya kajing syai dangi syong hang tu apo klem ka light kamla ngimla bandi ya kamar ka jongi namar kamar ka jongi ka dikajan ubri ukhampet benya lada kam don kajing syai kalong ka bejenja ti henrei anda bangila yo ya ka light pade ngila susngan bala dangi bu ya ka tu kamar bro simiet ru ngila ya lam ya u chukidar u bangi jubu hang ni bat ngi baro si katau bala don bat ngi hang ni hapo parking lot jayau taxi stand ti umi uju usyukidar hiu bangin ra mentah sathi ti ban syong ban sa kat bat ngi ti anda la don ka light tingila susuk kan ta ki berkhat kan ko sa chumpi kitan bakon umut binang dijan ngi hang ni barok khat ngi don prapusan ngot kibaya syong dija kan ne ka jaka ba pishong hang ne ka dei ba kong prai ka jingking mo skno pran ha asam kan mo Ho arajar khat sa. ya ka sa to pira pishong ne Na jingkieng ni wan yalam ni yo jaka be hang ni ka bangin syong pen ria ngi hang ni. pikan mau na jingking pat asam kan mo pis mano ba ti di jan kuno jingking pikan mau biang itu kana ka jingking katum katut selam pi haji ngasu ikana iba ngasu tep mga malumala kendiat kadai nado kipor jong iba bibiling do ha nado kitu kipor ha te nado kitu kipor ha kitu kipor ki basyong dukan hangtai kadai nado ipai jong i menchua iba so bedroom marbanyang ba kibuni ki balongi ngi sutep na ilyang jong ipai la jong ken te idei ki syong mensyua ki syong arliang katu ka jingkieng nai ha kati ka jingkieng mat pran bara arliang ki syong dukan tenrei ha kapor jong iba bibiling do kilawan no ban penbet na kaliang ka sorkar kilapya no tang siliang kila ai no kita gidukan bakin yo ban syong no tang si site ke bakan numwet ya ka lentia ti kalane katas nem baki syong kumtuhi kumbang haduk bandala pen prati bangi yo ban syong si site ke kalau kuno ka yo hadil ma syong ne ka biang kai hakapor bangidang sedang wan ti ka kenja hi ka yo namar bun ki brio ki batem mentar kala ya mentar kala sedang hi ban ya terang hadu mentar kidang don ki brio ki ba kidang tip thamai mentah hakini ki benai ki benai kidang don ki batip thamai kini ka yo mentah ni bun ki bampat tip hi kata kajing syong ya kadukan hang ni kumbangi ngilan mi nadu na po jingking mat pran haki ars nemti kalong ka ba bayangi kajing ya le kajongi kalong bangila syai ha kapo bangidang wan syong ningkong ling ilong kumba syong syakram dan manu batip dan manu bai namarkan ni kalong ka benta ka ba sya po adu mensyua ka de ka parking jong ki private kalimo ti uay bantip banwan banong bandon kayo siya ni wat ubasa hajayaw ru kibon kibamtip kibasa ang ni po mau kharu kibon kibamtip ti kalong ka ba bayang iya gitu kipor ti hadin arts nem kumtahing isa sedang banbiang kayo kajongi anda kala sedang banbiang ti haduk kat mentang ngilas ngutenat kan bangin syong hang ni namarba ngilas sedang banyo bandi kan kajing di jongi kajing itu jong kibriyo hang ni kelabun jong ka rikasi jantia jongi barok kawai wat syaduk sya jantia baro hi kan ni ka rikasi jongi wat kitore seru kila sedang ban itu yang hang ni ibabun hi kijuan barbor ti kasulit kalong nak ka basosi ba mentah pat dengi haban kerja abyang sethi ngila long thamai biang ti salanu kibriyo kan itu yang hi sethi ka syamjing ba namar kanu kayo ka balong thamai kamdei ka basuk yangi bangin advertise ne bangin pen sngow sikipat ba ti henrei ka dei tangkatahi lada kiyo na kinikilat social media nakaliang jong phi ba pen sngow lam mo pen priang lam ya ka news ba ya ka khasi market lara sipor syatei syapo stan boy jayaw ti kalong ka ba katahi ka khubor ka ba ndrei nakaliang jong iti ngila syua le kat bala ibor ngi syua tho de kitu ki jing tho apa ki entrance jongi baya ka yo khasi market la kriya sipor ste syapo stan boy tangkom tai ini kijan di na kwan ap jan min na delhi bet kawan
Dali. Yung jan yung gede gimar Kini tiki khot bet ki mar skenan ni. Kaya di kom tahi. bubahan. Kasi kanahan bet. Oo. Kalak kli alang. Tikam chupor kat no ray ban ra gini jan yung ilabon. Ani kataken ngiti nakaliang jongi ngi kalong kataken. Nakaliang jongi bat ngila nalor bangila do yo. Mentala barok si tayo. Ngihap banlut sa kabay lumbay lang kabay kit. Na dong siya dong. Ngita ka daw ngi kirpat ken ngi ong bala da kalyang ka municipal nakata ka daw ya ka light room man ha kaning ki phathap hi ngi request na kalyang jongi ngi ong imla syu bangin sei kita ro perkhat lam ngi ke jinglot hang ni ka babon kani ka mar ka bangi ket ro ngi hap ai daju wai daju ka wai ka mar usim si arspa ka wai ka mar nadu nang ni sidu sa tiban ket namar u mar jongi si spa ke jiu la don si berni te kam de ka basuk ban sim ka dor ka batat ro te ka jingket jong iwei kamar kala syom kom ta kan kala khya ba kan yangi tingi sulong na hakata ngim ban si ngi hap ban le hi la ibut la jong kat bala tingi hap ban yaket kom tai ngi hap ban ra no hi kini ki mar na mar ngiru ngi la ya kwa hi ban ya plien o sathi bangin num ya du sngi palan te ngi la du sita yo ngim kwa ban du de ki banai te ngi la ya rai hi ban du ka mandi hi ngi ya plien o sathi ngi ya plie renti lang barok haj tingi aipor ya barok hi mentah pok kan katayo haduk ka sisa jan ne kidan gi basyang sandiru haduk ka sisa sandi kin yo ban pendap ya barok ki mar kin ra kin pen bet ne kin le kum non re ka mandi tingi ne plirenti no kan